Shubor nakaslem jong unongsan hima. Uba Philandar S. Thongni Uskatri Jong Kamigalia Commercial Truck Owners and Drivers Association, Southwest Khasi Hills District. Hadian balawai ke Jingyalang daki try truck bat kinongnya truck hapo kakenhon Meghalaya Commercial Truck Owners and Drivers Association. Haga pratrik uyayong arhajar apunriu ulayathu baga Southwest Khasi Hills Truck Owners and Drivers Association kadawa sanpau pesen Henry na kalyang ke MC Toda kapersya yakani uba Philandar S. Thongni uloong ba ka association kam sngaw yahap halor ka jengdawa jong ka association na katikathan da kabapen pau baladale kumta kalong kumbapya jat benriu shu uloong ba ka association kalarai ban sange ishwa ban kitko kabakhlem bu por na nongjri ban persya ya ka jingdawa sanpau pesen jong ka Southwest Khasi Hills Truck Owners and Drivers Association shu ula benrap ru da ka boong ba ladale ya ka Southwest kan sami sa ka jingdawa na kiway kum ka East Khasi Hills na Ribhoy na Jantia Henry ka MC Toda kamkwa banle kumta Henry ka kwa ban yaranti lang da baro da ka boong ba kadang biang ban yat lan lani serial number ban ya ka jingdawa ya ka sanpau pesen hakane kasngi baro ki try kali bat kinongnya trok kilashim ya ka rai balada ka association na Southwest Khasi Hills kampediang ban yatlan kin penlong da ka jingsange kitko baklem popor na kalian ka jong ni ba penyat ka ko khangti hanong jiri ki kali kitkup nang thi na baro kap ke ba don sakalan ka jongi tengila penyat bet kumto mentala laisnam tam tenre dang hakini kisni PUE ba kamtam ka jengmi jong kato ka weipat ka association na po Southwest kabala dawa nangi ban ai sanpo persen yaki te tharai barok ni skotu kamtam ki pajba ki ba don hangni bot ke bayu ilang ba kamedia ladangin le kumta ka baningkong kalong kajing ladangin le kumta kanlong kumba phya jatun riu nama ladangi ngin priang ya ka sanpo persen ka ba kum ka Southwest Khasi Hills Truck Owners and Drivers Association kidawa ladangin ay kata kabamot ba ngilaya pihak jadun riu unsapan ladangin ay ka Southwest unsapan Southwest Khasi Hills unsapan sa Ribhoy District unsapan sa Eastern West East Khasi Hills bat kumta terter tingin ko bakum ka MC Toda bangin pihak jadun riu Henry kajing kuat kajungi kalau tang bangin iya bet tang bangin iya jerenti lada ngeyo mar citrip lane mar artrip si benairu ngide ban iya da usurier Henry ban ong ba ban ai kata kajing pan kajung ki tengi melak daleleru telang ba kana kasngi ke pamenta jong kana kasngi pratarik jong ne benai wasau menta kasngi ngilaya shonglang hangni bat ngilaya mir jingmut bat nang ngilaya mir jingmut barok ki ong ban ya ka priang ya kata ka bah ngin do ya ka ban leket ya ki jingket nang tina nong jri kamtam yoko tena mar kata langba kana ka janmet langba kana ka sngi ngibo ya ka deadline daka indefinite strike ka ba klembu por lada kini ki weipat ki association ki badon Syati Southwest kimla ban priang ya karai ka bangin ya hunlang baro da ka bangin ya serial ka bah bangin strike badai menta ngindu ya kani kum ka jing pentip syabaro ki malik truck ki driver truck ban ngadu menta kasni ngindu ya ka indefinite strike ka bah klem ko ka bah klembu por tat hadu bangdayo ya ka jing penbaik da kumway pat te halor jung kani kajing strike ke jungi le se piso tu ya kita kidau ke bangi pensai kumta te kublai shibun di try jong kitrok te ngamon ong kuni ngati ngam kwa ban kran ke jorong nama ba ke wasai kalong ba lada ngila sutu e ge ba ngila yo yang jengkran ta te Henry ngahap ban pensai bede ya kementa ke ba long bitang lingkot bijengkran jong ha
kalau ba iya kani ka jingelang jongi jong kami meeting ka bangi pelong mentang singi ka David kerpang baik ke kam ke ba sukia ka dei nam ta kani ka jing ong no nam ta kani ka jing mi jong ka southwest ka sales ti kani ka jing pen mi ya kani ka meeting ka ba man kapor kemot ni nakaliang jong MC tu dah kemot ngilai ong ngilai sim hai kani ka kam ka ba dabun ngilai sim ajan bim bon ki meeting tang nam ta kani ka kam te ten rei kani ke jing bom so thu jong ki ke jing bom khat pat ke jing bom buram ke jong ki ya ka MC tu dah kalong ba ni haban ong jing syahang ni ke meeting menta ba hagi jing sisya da dei bang ni ke MC tu dah kumbang ka kerteng jong ka dei MC tu dah mo mot megelea fitip ba ka jing mut jong ka mot kentup lang e baro tien rei ka tu ke jing penmi ku bor jong ki kain kalong ka jing pen snow si ya ni ki pat jong ka pri nyau trap kain ba ki keno baik haga tu kom ban ong baik ba ka MC tu dah ka le bon rei em lada ki media la ni ki baro ki pat baru ki ba snutu kumut ki syami kat kum ka nong rim jong jing seng ya ka southwest ladang ngi penrem mangi ki sutu baik ka dei baik ki jing mentoi jong ka jing kwa ka jong ki baik simet nyap ong rengi ya ka MC tu dah ngim kwa kum ta mo ngim don kum ta kadang ngi kwa ban kudup lang e baro wat nadu cancia wat na baro ki caka ngi kwa ban kudup i beri nyau drat takadau kan ni ka di kubor ka basyai ha ka hiduru ngi pa nang ni ka kubor bangi ong ngi kloi ya kani ba ngi ni long ka we ngi kwa i kata piru nang ni pin pa i ka kubor bangi ha ka jinglong jong ka MC toda ka jinglong jong ka nong rim jong ka don ni kata bangi long ka we ten rei kini kim kwa ki kwa be ka jing mentoi simet ngi hap ong tangim cu keno ti menu ke MC tu kedah kam cu keno ek Southwest ring hapan ya pelong meeting in mentajung ki hatungi klem penrit adu kan ni ti mentanang ni ngi pa ka kubor ka syai balik hapo ya tak stripe kadai na mar bakin so tu maki ti ketang ngi ong bakum ba kadon kam ya unar mo kumot ban penbet ti dah hapan tham ti ngi siam tang kata kani ka jing perkat ko jongi ya kan ngi la khot kat ni ki driver ki try tok ni poi di hajaru dang ni ti perkat se tang nam ta gini ki Southwest ti nga terpat nga pa da kubor ko syai ya paro ki badai ki pat ba jong ka prim nyong trap pa ka jingyeng yong ka MC tu dah kalong bai ka bu khoi ya ka bu plia ba da ka nongrim ta ko ban pen syai pi ko blesing